wan shanga pibaro kibashitong bat ibakia jingken. Lympung ialehkai Kti bala pyniaid the Bouncers Association of Meghalaya BAM ryngkat baka Treilang Welfare Society TWS da jingkyrshan jong Directorate of Sports and Youth Affairs kablatip kum ka Shillong Fight All India Championship kelas sdang mynta ka sngi ha State Central Library Shillong. Hakini ka jingiakob iakhun Kti lawan baniashim mynta na Nongiakhun kiba na bar ka Jylla bat na ka Jylla Meghalaya. Winner is Treilang Welfare, and he proceeds to the final. Now we come to the go! Women's about 65 kg first bout, Shillong Rani Devi versus Shagoshan. At table number 2. No pressure. Ready, go! Habagran Magreat Pathaw Khubor haka arpo terik no pra arhajar arpulai kawai ni Nongiakhun Kti ke bapau khmat ka Jylla ka kong Magreat Pathaw kalapen pau ke jing sngo kemen ka bakrau ba ka BAM bat ka TWS kila pelong ye ke ni ka lympung khnang bagi Samla ka Jylla ke ni ban mi syakmat ban pen pau ye ka sap ka bekidon ha ka Nongiakhun Kti bat ka ni ka lympung ka pensluru ke Samla ban mi syakmat ban poi syakathong bagi angnut. Kawai kalong ai Khublei ya president jong kamawa bolong bu nong sngi ka bouncer ba jun kharbuli de me iba Alan Sun Marbaniang kum ki players boro bolong ya kani ka tournament kalong first ever hadien ka jing comeback jonga Mungkin kalong ru kawai ba Alan Sun ki kun Samla ban kring shibon de ki we district ban wan iashim bynta baru akan ka rinsan ke bynta ngi ke north east kini ki north east states ki bawan ban shim bynta bat kum ki we ru kum Haryana Gujarat te sultanat shibon haba kum kini ki ialehkai ki wan state ajong nomor ba bon hi ki ba sha select ki dei betang first second hindrai hakani kala along open championship babaro ki weight category ki laban shim bynta hadian ke jingshong that sanga pelong shisha yang abangan wa ban kyo rinsan biang sisisin hadin kalalong bakan dais nem hadin ti ngayo ban shim bynta ka national kabalong ha Jammu and Kashmir ang ta ngayo ban shim bynta Chhattisgarh lang ta basultanat kalong ha ka world championship ha Romania ngawan 8 rank din ketu ka pelong biang yang ba em keempat kot tangkat ni nomor kadang day first experience yang later nga practice biang hadian ars nem nga ialehkai biang ti so tenat sibon mga layo ketu kana kum ka world champion ha Turkey arhajar aku nang ta Dubai jong ke Asian championship one gold medalist ka arhajar aku lain tiang Open Championship International kadai IFB Mr. Universe dia ketupat kadai ke Open Championship ya kaba all ki weight category 70 above ki participate dia ketu 1 second kay ka ba fi militi nang ni sa kamat ka jing ialehkai ka jong fi
nang ni syakmat dia ngakwa no ruwa kejuk Khubor ban let coaching pentrim yala dia pentepet yala dia nakabanta ban long referee ban long professional referee lang taban ai coaching ru iki kena kamtam ma kathan ribhoi namar nga ngadai sya ribhoi ti kiwe ru kidon hang ni ngamla ban ong kamtam ni Alan Sun Marbaniang long wei coach ba la kam tebet bahang ni Shillong ti syate syathain ribhoi pat ngadang dantang manga dan kiwe players ru belawan Asian Championship ikituru ngala ibet bakin I training lem no sai kiwe players ki badan syaki kendong kensut jang than ribhai khanang ba ka jingialekai ka state championship kanlang ka ba itanat ka ba isyongkhya ka ba I thiang khanang bangila ban sai shibon ki players pat ban take part aka world championship aka national kamtam wingkong dia nak world ke Asian Championship but kiwe pat ki international